kublai pi barok ki bapet ye gani ka video hakani ga video mentaga sni ngan pen pi yo new way variety jong so jo bo best pha ba phin thung naga benta ba phin penon kamil de hayeng kumjo ru nang ta la pi kwa ban di shayo phila ban yu hakani ga video ka kum so jong neu so jo pet yang ne ki don gini ki so ki ba la sedang ban long khet ki don ru ki badang ret ki don ru ki badang phu sentiu kawi ke jing mentoi ke jong new so jo new variety ka long ba udei ubaduna sieng ha ki bobun hina ki so ki dei ki bom don sieng ki long bait seedless completely ki don ru ki badon sieng hanre hakini ki so ki badon sieng pat ki don khandiap ha phila ban syam uwei lane artli lightly kumta ki sieng ki don haki so ki so te kan ni ka daw jong jing don jong sieng ru ka dei na ka daw ba ki wan ki ngap pat ka ja ka pollination bawan ra sambai no way so na ka daw ka pulong bandon sieng rebun hi na ki so ki long ki bom don sieng na ka daw ka pulong yu ni variety bo unong bo pes pha ba phinthung bandi sayo bat ban penon kamil di namar la da bun plat ki sieng ka wit bah la pi penon kam ban bam ja bat la pi diru bun ki bru ki nyum bah la da bun plat us sieng namar ka jenjar bah la ki penon kam sakawai ru uniu so jo da don kam than ni ka jaka ka ba he la pi bu ka jingjangai tang lai mitar la ne armitar siteng na wei ding so hawei pat ru kala biang la pi thung de pi don ka jaka ka barit ban thung tang atrai lai trai ru phila ban thung ni so jo kan no ka jimen toi ba kraw ha ba phila ban penon kam ha yeng asem klam don kam chu ban da thiet phila ban pek yu ni so jo tuming la ong du maneu ne diu seedless variety pek ini so caben ini so jauh mah pek karukum don jong ka ro ka biang bat kawai ka jing sutanat cha phang new variety asam lemon kalong ba udon ni jing sma ka ba ubi ba ka ba pher ba bat pek phila ban yu i don sieng e ro tada don e ru way ar ka don ka por don re duna ba pek yang ni phila ban yu i kadon kini kejaka teng don sieng ru undon way ar te bun sien hi na pringki so bun hi ju don sieng ni ka intensity ka kum so pe itenat ba bat ulong bala ba ban dia hayo ru kador ru jung ne ngatrai menta datat e ru pu teng ka way la ne khat san teng ka hayo ngatrai kum ta hi piset thiet yo so jo te ka way kum mang la ong phi mane kadon ka jing sma ka ubi ba hau ni variety jong ni jong ni lemon asam lemon seedless penya kumang la ot meneng la pi piu ni so jo balada pi bam kum turu ban ong ka jing jo kam dei ba jo than do ka ta da bam ru phila ban bam fresh be kum nero pai phila ban yu i hane kanika snap dong ni so jo ro khantam ka por basit singi kum to lepor ba pibam ja dei than ba jo selang bat udon ka tu jing sma bo ubi ba sunat ba nam ta jong ni so la ban yu i ni so mo at tu te nga thung hang ne man ta ula don si snem bat man ta ula ai so te pek kar kom jinglong jong uni uso pio i hang ne kibala so kiba he ru don nang ta kini kibadang red badang theleng ru don kini kibadang khamret bat kini kiba dang phu sentiu ru tidon te uni uso lenter klam sange ban ulong ru uso uba ai jing mentoi ba sibun na kabenta kibarep ya una ngapen i hang ne paralong lada don kibakwa sembai ya une u dan rai so jawru sa kun ha kitu ki kontak kiba nilabu ha katuka channel yaw so jo karukum khet ru ka dei ka wei na kiba phidon kam ha ban tip ha kanu ka por ba dei ban khet bat kum kinu ki stages bangi don kam ban khet yu so jo te yaw so jo ka shong dat kum ka jing don kam jungi nam ta jong phi ki bakwa ban kem so jo
bapin yo eka so jo ban sna so kamut pidon kam ban ap yu so jo hadu bonda kam i namarba ke jingdon jong ka kan kam bon tenam ta kini pat papikwa ban khet ban di sayo ban penon kam hakid haba ban aija mdon kam yu so jo ban ap hadu bonda i ban stem reha kapor bola dap bahaga ni gesni do ke jingdon jung u kala biang wad ha kapor budang jerngamru ula long ban khet uniu so jo kum hajela jungi ha Meghalaya namar bajur slap ha hakum kini kapor ke jingdon jung ka ka bon bah khando bar uniu so jo uding so utani kini ka bar ka pelong ban bon bah ka bun sien la deng la i slam plat yu so jo ka pelong bu uniu so jo un or paj bar un paj no na kata ka daw ngi don kam ban khet kapor ba dei biang bah la deng i slam plat ru bon bah so jo paj namar ba juru slap kini ke jaka jungi na kata ka daw yo so jo ban khet ha kapor ka badai biang kalong ka badan kambha te ha kini ka video tangkat ni ngen penput no ku blei shubon u blei kur kui pi baro in sai sempat ha ka video ka ban sawan